Executive member bagi kami akan nak trade about Winston Tony Lingdo walaupun syai bagi slip bagi dekat ke KSU South Khasi Hills kio nagi beri bana bar jelai ke buan belah tan seorang kadai tang ke jeng aipor ka council lagi bahapok khatsan sngi kide banwan ra ki kot kisla ki babiang naga benta banyo ke labor clearance certificate naga district council laban kedawang ni bagi KSU South Khasi Hills sepok ke jeng lam uba Reebok Star Dingdo kelawan ban ujor syaka ki HADC halor ke jeng yo bat jongka ya gibre ke manabar ke badan niki slip bayok naga district council kebatrikam tang khatsan sngi hakador bah nyospa Habakran gelap patai kubor ba Winston Tony Lingdo ulong bagjing mi kubor lor kislep bala air ka HADC kadai gejing ai por yaki bahapo ka khatsan sni gede ban penbiang yaki kot kisla banwan rash office jong district council balada kimla ban le komta kin amyo ek labor clearance certificate na ka council hakabede bagjing penmena menteri rangba ek jing temu bak sarkar kan siu tulop nohi Shaginong Treg Lightly District Council CEM ka HADC wa Syambor Langrenja ulang ba 4 la banong ei halor kani na marka 4 dekarai jong ke kunhun menteri Habakrani kelat patai kubor ba Syambor Langrenja ulang ba kani kadang datang ke jingekran menteri rangba ke ke bo utemu bat kam 4 dei ke balarai khatdo amar uliathu ba ken hab syong jingelang ki kunhun menteri ban yatai halor kani bantau ya ke sub committee ban bisyare kani Chief Executive Member Ulong bakam judan kum katakaan bad tip ke jing tumu ke sarkar halor kani henreiken petchwai ke negarai ka ben mit nag jingelang ke penuhun menteri namar halor kani rang don kam ke jingetai halor kalat klenti kum no ban le bad ikani hiru kan don de ke komiti kan bishar kum ta ke council kan sepet ke ban mi halor kani ki lami gitu ki slip ki bahin news pa namanta khatsan si Syai kan pensyai pi itu ka kam dade jing sisha khatsan sngi ka validity ya ipor ya kitu khatsan sngi bagian penbiang ya kot kisla banwan ra syapo office ndai katu ka news pa ka validity jongka ka dai hindru bunai bat katu ka khatsan sngi ka bangi issue itu slip pada ka dai ba hapo ka khatsan sngi kidai banwan ra ya kot kisla ki babiang jong kitu ki nong tre ki bangi ngilap bat lada kimla banwan ra hapo ka khatsan sngi ngim la ban ai ki ka labor clearance certificate kata kadai ke jenggut jong itu validity for 15 days sampai pi kanong ka kamsyamdan kano ka ngamsyam palalap hiro bang dan kom kata ka jajan dan rengam te pro ka jengmut jong nakalian ka sarkar ko ka temu ban kan ko tangam tuk ka jengmut ba hapok ka jong ka tingin pet ka mar hapok ka kaminat kimla ban syu ong bai ai tul tulok na bai ka dis council hendai ka banyatai ki lenti kilat kelenti atau dek ki nakalian legal point lu ka banyatai kumno bala belai kita ki dan nomor kontrak lokran syai men no minister kin syong ka komiti ke jongki ban bampor ko ba sop san sini ene kom katang la ngam bakala tengen ye pek ni kata hak bayade bakan ka kabangi ya keren syapang kini ki kali barjala ki bayat ha kabul kuli bat ka trading bat ka majai hang ni habangi la keli ya ka non tribal kit te habangi keli ya ka non tribal kit ka jing pensai ngiyo na UCM na UEM deh na UEM ngiyo ya ka jing pensai mene bakani kadang non tribal kit ya kadang don habangi keli ya ka prosedur ngi keli ka non tribal kit ka tre ha kanu kanong reb deh kinu ki kendon jong ka non tribal kit te na kalian jung CM ila batai ka non tribal kit hi ya mentah kadang don hapdeng ka kis bad kalong kimpala ban trekam ya kan ka non tribal kit te na kata kadau ba yong isi amba ho ila pentip lu syangi bakal adon kata ka withdraw tambah 4 yo ya kata ka jingsyai na ka kut balala ni yang ban pentrekam ya kan non tribal kit na takadau klempat pen dan kami katakan tribal kit mentandre kat bang UI mangipat mentah kayang kan tribal kit kadon ka jingyang tena kaleng junging la banjur mene bat ladang ilap ru na kaleng juga seng bakata kaya non tribal kit kayang kamut kadang dei kebabean na kaleng junging nginum syak setia ya katakan non tribal kit bahkan yang pika poin ke ba hendak kabang ya keren syapang kidukan banle inspection temene layo ka jubab na kalian ki hima paper syapang kini kidukan kabangi kelijing keli par ko ikagni kajing keli jungi ya kidukan babalai kini kidukan hang ni kiyo ban syong
haba ladon layu iya ka jing kanra hang ni hadukan balala baki wei par ki jai benre ki bamde ki khasi ki layu ban syong dukan hakini ki jaka hamajai tan na kata kadau menne pan ka jubab jong nakaliang ka hima kala ai ka jubab kalong ba kidei ki try khasi hi ki ba ai jaka ai wai ya ki barjela bat haba ki nakaliang hima ka jubah haba ki lawan ban inspection kambut kimi be de ki khasi syakmat kata ka jing ka baki pupau nakaliang ka hima dan nakaliang jungi ka seng ni la ai ka jing mut ba ya ka ni ka benta kala dei bantan be da ka jing khot ya ka jing yalang no khot ya ka jing yalang ban ya pen be bat ban nakaliang de sikol seru kala pan pa kidei ban pha ya ki kot kisla ki basha jong kita ki try berkunjuk jong kita ki nong dukan ha kani ke jaka te padang in poino sakni kamat ka ba de ya kayo ba an te ya kayo ba an bang ya kali hapo kayo ba an ka badan nata maulong kade kalubia kalibari te abang ikli ya kayo ba an menne nakaling jungi bang lalap ba kalong yo ba hangtai hayo kadon naga jing syong yo jong ki wei pa ki jai bre ki bamde ki khasi te nakaliang jong ka hima maulong kila juba bakadon sisa kila kubur bakadon sisa kum kata kayo bat kila ongru ba kila lek ban khang ya kate kayo ru hanak ki ai ka daw kalong ba kimla namar ba kari kayo ka ba place onde andai kat kum ka jing syam jungi ngisngo bangin om baki bakalai ka juba namar ba idon ki perlok ru ki bangi yo ya ka jing tip banang lek seng ru ngilai lek ban hi ban jurip menin kesengi bajan mit kadon hi kata kayo ka baki pli te ngiru ngila dawan na ka district council ba kum ladak long kumnu ru harengkat kini ki dorbar hima bakin khangno ya kate kayo be an namar ba kalong kumba ka keni no ya ka hok long trai jumi ki khasi namar kayo kala don lupa hang ni apo petha umdan ka baki juatip baro ba kadai ka isyamati ka ngin phai pat se ka jingrung kerthep ki menderi te halor kini ka jingrung kerthep jung ki menderi pilayu i bakan ni ka jaka hang ni ka de ka border area kabaya jan bat ka Bangladesh pat na ngila kerja ru bakadon ka jingma ka bakrau lada nakaliang jong ki hima hi kimsim ya ka jing bakli kumno ban sim ya ka jingkhen ban sim ya ka jingkhen ya kini ki wei pat ki jai benre ki bamde ki khasi namar bakin da ka jingsim ka jingkhen jung ki bakin lap kenya kita ki bre ki balong legal ne ki balong illegal kata kadai ka kabangi pasat syakisnong baki dei ban sim kerki no ya ka jingkhen bat baki dei ban ai ru ka jing pensai sengi bakat nungut hakani kisnong majai ladon kita ki bre let's say ki balong legal kin ai jingkhen yangi namar ki bamlong ki bamlong legal hi nakaliang jongi ngin penpai no sigi jaka ki bakiwan kata kabangi tebat kawe ke jing pensai kabangi kran ni kisnong kadai ka jing feel ka badai na kisnong kalong baik ba ngan su ai kum kawe ka nuksa kalong no bayangi ki khasi de ngai yalade ngan sim habangi li sawah kinu ki jaka ki badai jong kari khasi hi habangi le ki jaka ngilek habangi panwai naka try ka katrahi ka ong pen iswa ya ki kot kisla nangta ki wanru kinong yalam snong ban keli pidon ki kot kisla pen i certificate snong pen i kini ki dokumen jungi bar khot ki baki kat baki pan ha ban pen biang te ka wei ka jing sngo pla jungi ba ka jing solungo balai hakini ki snong ki bakhaput ladang khanya ka maulong bang kren ki arima ka maulong bar ka majai kumju balai kim semlale kum kata te nakaliang jong ki kila pensai mereka ni baki lastang banle ya kata bandre nakaliang jungi hingi dawana ki bakin kampen state khnang bakan ni ke jaka kan long ke basingai na bata ki try muluk ki badan hakini ki jaka namar ba ngila ima kila ibun ki jingja ki ba ngi kum ngi yalap bun ki jingja ki balaji ang ni ki jingsha panben jung ki parado prasnam ki bangila ya tengku la arsin la laisin ke balade hapo syamati bat hang ni hapo majai ru hani hapo ka ilakam jong kani ka hima jung hima sora ka badika majai